Kalong ke eke besngusi ba kinong hikai sa shisien ki kami madan bandawa yala ka hok mangina katur ba na ka workers power ni ai ka jing krisyani kinong hikai na marba kalong ke eke ba iklam akor ba ka bala khlam ran shisha ba ka sorkar haka tu kusin ba ki ka kular yaki ba hapo lai teliki cabinet meeting kin resolve na kin penbiang no ikita ki jing dawa jo kinong hikai Kim don syuk karan karem ban thok ya kinong hikai. But namal baki hampak la ban pen urlong ya kani ka jingkular. Sa shisien kinong hikai om tang baki lek ban syong men sngi hang the ki hap syong men met ru nang ban pen pei phang ya ka sarkar. Halor kini ki jing dawa jong ki bada don nong rim shisha. Kalong ka eke pas ngsi. Bahakan ni ka jela jong ni metangi la san post nem bayo ka jela la jong. Hendrai pinda pet Hakal yang kekoi kakya, hal yang kapulai putih ke umbang undi, syatu dong. Dangsian ketuka report PGI on education ke penbiang dah kaniti ayu. Kakedau pamangi hamai kalayang idon syatrai. But kiwe nak jing tahu ha ketuka report nak kai pot. Kalong ba kabit ke biang ni em kajing kajakatri kam jong kinong hikai. Kabamut baka tulap baki yo hato ka biang na na mar baki biang kinong hikai ka puli putih ha kani ka jelaru kampoi she kadang ya satu dong om tang baka thok ka syukur kani ka sorkari ki nong hikai kamla ban bat tang ya katin baka ai ki ru bakin penbit penbiang hapo kini ki lai teli ki cabinet meeting ndrei kajuk ka daw ki baki ai ru baki mla ban penbiang ya kata ka living wage jong kinong hikai. Kadang ka hok ka jong ki bikin yo. Kat tar ki ong si ong mangim dan pisah. Kinut ban ong dan pisah. Haba man la ka singi pak de. Ki alik penserwa lo ka pisah jong nga jong piu pak ba. Ban ya thiet ki kali rem. Ban ya sna ki building ki bator. Ban ya let syang perthai. Ban ya wan lam ki consultants nang ni nang tai. Hendra ya kinong hikai. Ki ba penhek pensan ya nga ya pi. Ki bepet ya kabha kamya ki khon jong nga jong pi kim perwa bat kim persangru ban wat ya kata kapisah ban penbit penbiang ya kijing seu jong ki nalor kata pak de kade ka juk ka sarkar ka bashim ram shishim ram ADB loan World Bank loan mano ban seu kini ki ram hadin habot ki shim kini ki ram hendri ya kinong hikai jong ni kim la ban penbiang sa shi siem ni ai ka ketika mon ka ketika diang ya kani ka jing ki jong kinong hikai na marka jing ya ki kalong hakanong rim ke baskem but ni dei ban snguthu ru bakani ka sarkar om tang baka thok ka syukur hendrei kerkom tre kam jong ka kamla ban penbiang tang ya ki utilization certificate hadu ba 8,000 crore tam ka klamla penbiang ya kini ki jing ken jing dia ka ba mut ba ka jing du nong kalong jongi ka state Nama haba pimla ban penbiang ka jing ken jing dia pimla asyu ban let shim pada ya ki gran ban let panik ki gran ka budget na benta ka education ru na benta ka puli putih hauni usnam kala hiar haru kata kala aduna ya ka henriu pu pra kror ban ya nujor ba ki stem ki bladap tika mamut iyu ka bamut ba ki shule man le ban ong bakin kenteu ta ka puli putih Syukran tang da banlat jing hao nama haka kampat kapau bakim patiau kim salia ru bahaba kinong hikai jongi hami sesurok ki khon ki ti jongi kidang do man kasngi ya kapuli putih tingi hap ban bu jing kali kan sarkar bat ni de ban aya ki ka jubab ka bating